sa sisin i pidang sobhai pi baro ki bepet ya kini ka program ya kini ka por pangai U Blei pi sa sisin na ka kyrteng ka jong tribe unong penem jongi U Jisu Khrist hakani ka por la ya lam yang ai ka jingmut je berkat benta na ka ktien ka jong Blei shapang new way u breu badan tang shi de khat na ka ktien ka jong Blei bat pila ban shem ya kata na ka kitab Nongbishar kal nong ka balai ka de khat ka balai huwei ngan pun puli ka ni ka khat hadin jong u Tiu shamgar ukhun u anad. Ubala penyap na ki Filistia henrius pa kirang ba. Uda uding nya masi. Uru ula pelat iki Israel. Ki para bangit beit. So pelama ka ni ka kitin ke jong Blei. Batang si dekot ka kentup yaw nu briu shamdak shamgar. Batang si dekot ka batay si bon bahasa pang nu shamgar. Bat kum tah bangala puli ke jingim jong nu shamgar kala ai mynsiem bahai nga para bangit biit banga ko bani thu ipi kumno U Blei ula un penan kam ya pi pila bandai ki briu ngala ban bu de ktin parang you may be a nobody but with God you may be somebody but U Blei pin sa long kam U Blei un sa ra ipi U Blei un sa penan kam ipi kadan tu kentin ke bejuang God qualified the God kum tau Blei un qualify pi un pelong ye pi ban le ya ka benta ka ba u thmu ba pi pin pen jam na kam ta ka buram ko jong kum ta ayu ka ye thu shapang u shamgar bat ka ai mynsiem yangi hakani ka por kumno U Blei ula penan kam ula ban penan kam yanu ru para banget bein na ka benta ka buram ko jong ladau pendan kami ladau pendan kami shamgar bolong tang unong rep hatu pendan kami yang apa je pi para bangit bi ngi emha ka por ka ba e ba but U Blei ru pendan kami shamgar ka por ka ba e ba ha ka por ba ki khun Israel ki sha tanjo ba lakin sha skor ne em ya ka hukum utrai ki bala ula hukum ya ki kpa jong ki da ka kti Moses de hakum kata ka por bo U Blei usay shamgar ban pelat ki khun Israel ni em si shay ti gisi ki ba e ki ba sha tanju para banget bi ki bor juga ni ka perthai ki bor juga jingdom henry U Blei udang angnur haduk menta mene ban sei ki shamgar juga juk ka ba menta ka khat ba pin ailat U Blei un pen ki ka do not ka jong pi ba ngai U Blei un pelong ya pi kita ki shamgar juga ni ka spasnam ka ba arpui nata si shu para banget bi tapi puli ka ko khat ko mangalapun puli menne lai thu hang tu bolo penan kam do ding up masi ban ya khun ki nok shun ni pat para bangit bi ngi don ya ka atyar ka kham kraw hajar sha ban yu tau ding nya masi bala penan kam do shamgar bagata ngi don ya ka ktien ke jong U Blei ka balong ka bor ya nga bat ipi ka ktien ke jong U Blei kalau ka atyar ka kraw ka bangila ban penan kam ban ya le iki bor ju ka jingdum ka bangila ban ya le iki bor ju ka perthei but kum tanga khat para bangit biit bapin shim kya ka ni ka ktien ke jong U Blei ai lat ba ka ni ka ktien ke jong U Blei kan long do long snam ka jingim ke jong pi ai lat ba kan sen share ki jingmut jim perkhat ke jong pi but day hakum ka ni ka por ka bangi im ha ka ni ka im lang sa lang ka bangi im ka ni ka por ka ba e ka bangi i ki jingling kar suda bro saudang ni don kam ya ka ni ka ktien ke jong U Blei usam garula penan kam do ding nya masi mangingin penan kam da ka ktien ke jong U Blei banyele ye ka ni ka perthai bat kum ta ka ni ka step U Blei khat ni pi para banget bein pi kloi na balong ushamgar haki yeng ki sam ki jong pi kloi na balong ki shamgar haki imlang ka salang ki jong pi ki school ki jong pi ki institution ki jakat tre jakat ta hakano ka banta ka pi dan pi kloi na balong ki shamgar na ka banta jong U Blei nga jusuk tenat ba na ban perkhat ka to ka riu kan thei ka ba ai tang ardam li hin riu Blei yo ide maka ka ba ai khambon na baro ki bala ai ya ka jikan show namar amba ka ai tang ki ardam li ka ai ru yo ka do not ba pura joka Adam li kala biang khamat ka jo U Blei but para bangai bi ka do not ka ba hok ka do not ka ba ai ti lot ka jopi ha ka jinglot kala biang khamat jo U Blei bon pendan kam ye pi banamar kata para banget bein hakmat jo U Blei ki barok kin kala Hong Kong lot nama udon ya ka bor ka ba kraw ban le kum ta para banget bein namar kata nga khat ye pi
sha unu blei bon penan kami ke jingim jong pi ula penan kami usham gartang dau ding nya masi u blei u khat ka di ka step u kwa penan kami ke jingim ke jong pi da kaba u yo pan shong da pura ke jingim jong pi ban nya ye ke jingim ke jong pi khnang ba unla ban pen dep ye ke jingthmu ki bu don ling ba jong pi na kam ta ka buram ko jong u ni dan ke ni ka Ktien ke jong u blei ka balong ka bor na mar ka ta khot na mar ka ta pi shem ke ni ka Ktien ke jong u blei pule ya ka pule si pule ka ai kan sen sha si sha ke jimbut jempar khan na mar ka ni ka Ktien ke jong u blei ke de ka bala persat mynsiem jong u blei ba ki Ktien ki jong u blei kin ya lam ya pi kumno ba pin jam kumno ba pin ya le kumno pin long ki shamgar ha ki yin ki sam jong pi ha ke imlang ka salang ha ki jaka baro ni so tho ke jing im ke jongi kum ki khun ki jong blek la de ka por yangi high time ngi bangin mi shakmat ban long ki shamgar ki bre ke beslur na kam ta ka buram ke jong ble ni ha ban kren ni ke jishi shawat ko hok handi kum nungin kren kum nungin la dei u blei u ban long ka por ye pi dei u blei u ban kershat ye pi ban amar kata para bangin binga khat ye pi da u blei u ban kam yu shamgar ula ban pen kam ye pi wat ong na bin wat ong ngam la phim dan kam ye kata ke ke ro khai pen kam ye u blei u ban la u blei u ban ya lam ban u blei u ban saya lam ye pi ban na pila poi se siliang ban na pila ma di ke jing chong pen na phai din pen pe se din be si e ka buram ko chu ba de ka bor ko chu para yu la ban le u blei u ba pila la ban shania a u blei u ni rap ye ngi u blei ku shan por ye ngi nam ta ka buram ko chu ini twai ni wana khamat ke chome ken rat pe i ni dan taman skongo ye me na kam ta ka ni ka por ni skongo kan rat be me lo u blei u bok rao jongi but u blei u padap ki jaka paro ni tip ye ka jing krao ko chome ken rat be ni tip a mela ban le ki bok krao na kam ta ka buram ko chome ba kan rat be ni tip ba me kwa ban don ni ka ta ka human participation ni tip kan rat be me kwa ban don ban ta bat ngi ban dap ki te ki jingthmu jong ka do not ko chome ni kloi kan rat be ban long ki shamgar ni twai kan rat be man ai ngi ka bor kan rat be la ban long ki te ki shamgar ka ni ka spas nam ka ban ta ni so tho ki yin ki sam ki jing ki jing jot jing pra ki im lang sa lang ki jing jot jing pra ki jing lingkar sudah kan rat be ka sebab phai ba kum tangi don kam ye me kan rat be iarap ngi kan rat be ai ngin mat de ka bor la dau shamgar tang dau ding nya ma siu pen yap hendrus pangot ki no filistia mangi kan rat be ngi hapan ye le ni ka perthai ka be ngi don kam ngi ka Ktien ka jome ka ba kham khrau baniu tu ding nya ma si pa don kam u shamgar kershan bor ngi na mar kata kan rat be peloi ki do not jingi bingin na ban pen thli ba ban ai lat ye be man shong dap kan rat be man ya lam mi ka jing im ka jongi bing la ban ye le ka ni ka perthai shim ka buram shamena ba U Jisu na ban mi twai amen